Na kaliang jong Good News TV jong jiseng samla KGP sat ni. Asyik begini kebu ban pedang so bahaya pi ki pelok be ki pe ini program One Money. Ban ai ke blai pi baro ka teng tiang bo bran bo tam ka jo try ban put imjingi which is Chris. Ka jing pusan na ka di ka pon ya ka bang kwa ban bu ka long na ka city so pos ki dang room ka long ka bakhat ar ka khat ar ki tien ki ba ongkum ni. Ki ba kemen ha ka jing kermen Kibe sya haga jing jenjar, kibe yai ne minon haga jing duai. Bat kapang ga bang kwa ban bu kelong, kum ka jes lok. Syam mi ka jing kermen, ha baki ki long ki badu jing kermen. Finding hope when things seem hopeless. Ka jing kermen kelong ka jing syania haga jing kimi lenti. Ka jing kimi lenti ban yo ya bakwa. Utaw Aristotle ukraw perkat jing ki Greek, Ustad Syempang ki babun ki pang leni polimat. Bal im hapedeng kisnam lais pa profesor do lais pa RBC ong kumni ka jingkermen ka long ka jing fos niu jong brio ba kendian dak batia ka long ka wei na ka jing sngo ka ba klantam ka bala penla iki brio banjan nado ka kenjat sai jong ka jing nang jing tip ka jingkermen ka long ban yi badon ka jing sai wa hapedeng ba barok ka long ka badum ki perlok ba ka long ka bangiya ka tunnel habang isdang bandrung ka tunnel ngi ka tunnel ka long ka badum bat ngimtip ka long kumno Henry habangi don ni kata ka jingkermen. Bagata ka basay, bagata ka bakut jong tanal kandan. Ngirong ha kata ka tonal baka bakut kalong bangin i ka jingsay. Kaduksa na tiang ka jong blay ka bangila ban i na ka jingim jong Jehoshaphat. Kitab ka baa jong chronicle kalong ka bakat nyo. Uniyo long usim ubasaw jong hima Juda. Lakiyo ya kat hadir ka jihap jong kapa jong usim asa. Lakiyo ya kat habodang dap lai pusan snem kerta. Baulah sensyar apusan senem. Uni usim ulong usim ubaka doha sibun Balatip yu nakamta ka jeng im riu blay. Baka jeng IT lot hakalenti ka jeng bat ublay. Bat utray ulalong ringkat bau Jehoshaphat ong keting ka jeng blay. Chronicle kat nyaw kaltuhat ka balay. Ulah peteng berwan ra ya ka jeng kela ka jeng mani blay belas dang du kepa jeng asa. Ban penduk pendam ka jeka ki bajong baka jeng mani blay tau. Bau utray ulah penskam ya ki hima. Haka keti jong Rega ka belajar haba komuni ubriu. Uba imriu belai. Bat ubala IT lot na mentau jong belai. Ka belajar ka long. Baka wei ka por ki khun moap ki khun aman. Ringkat bat tukat ni na kinong aman gilawan ban yele thama Jehoshaphat. Bal ong bo pai ba ulong bakraw. Bat haba kom kata ka por Jehoshaphat kum ubriu. Ulat dan hapdeng jong ka jing syap tieng. Usia muda na ka por ka ka crisis. Kami idu jingkermen. Datang kita kiba mat kiba tip begitu nak kapor kiba Bak abakum kata kapor kerja ayu. Jehoshaphat kamu beriu umat ni jing siap tieng. Jing siap tieng kalong ka atiar ka bakrau jong nong syun. Jing siap tieng ka pelong ipi balek bakla. Jing siap tieng ka pelong ipi ban arta tien ka jing jong pi. Jing siap tieng ka la ban khanglat ka jing dei jong i bat ublai. Ka pelong ban lek pam. Bau setan usan syar ki beriu. Leng baka jing siap tieng ban penjat yangi. Kaya ka belajar skotrat ban kemau ha bagi pai. Syah tu ka jing jah jong ki sendran hapo ka lieng hadu riau. Ka gospel ku martias kenang bakhat sa kat balai pau ku ong kat balai pau. Henry habau lai i kata kal baka jur. Ulas ngau siap tieng bat habau ulas dang ban ngam ula pertau doong. Putrai tu pen im yanga. Petras usendran basir habu balai i utrai Yesus ka ministry ka jong. Dan hakjat sendran ringkat bau Jesu. Rai uni usendran basir raham. Habau i taki yang baka ki rodan pedeng jong siap tieng. Bat kalong yang ba yang ngiru kumjo. Bangila ban mahat jing siap tieng. Bat ka belajar kalong bau sim Jehoshaphat ru ulas ngudu bor habau i pat ba abon. Har khat har ong ngim dan bor. Ulang usim udan ki sipai udan ki perlok. Henry ka jing kelet ting bakal lap yu ka puak ka umpai perkhat. Bos ngo baka dika jing kala telap yu. Uti bom dan na kini ki kata ka position ka jung ka power ka jung ka position ka jung. Kimla banyak kon ni ka dika jing ka udai banyak kendo. Kebut ayu bat long ki bom dan bor. Ngim dan ka jing la ban tem. Ya ka jing ban pin kala ban pin pai ya ka. Lani ban kiar naka. Bat ngim tip yanu bala ban nyerap yangi. Jehoshaphat ru ong ngadon na ka jing Ngado ni kajing ka bakra ko ban kia yang ka kta yang kajing macam berkat kajing usko du bor
Daya bakum kita kapor ki perlok be ihe baka don kami ngiban wat ya jing kremen. Shano pinlaj apa pila pelut barok ki AK ki resources ka piti penle. Na sengau tenan ya ketiang jong blai kitab Genesis kalong bakhat pra bakhat saw. Iki kintien ki boong. Don ke AK ru ya ba umla utrai. Is anything too hard for the Lord? Pai shau utrai. Wat ya utrai. Jehoshaphat habakum kata ka jing kata ka situation ulawat ya utrai. Ong dukhat ka balai. Bat ula IT la di ban wat ya utrai. Kitab Isaiah san pesan riu ko ong wat pi utrai ka badang lak ban syam yu. Tuker pat yu kat bau dang hajan. Blai udan hajan ki jing jang pi. Le si usha kenang ki jing ban trading nama pila sedang ban sentuh jgai na u. Usha yaki kenapa pila ban wan pai pat shu. David hajwai sam balai pusa kat an. Jing ruaya ro nama jing pakor tamu blai uang utrai ulang hajan kita bala pait dok nut. Ba open ya kat kibas gosi ya kan sim. Ukran yang apa ya pi bentak kesengi. Apa deng jing jang pi ban khat yu unjubab ya pi kenta yu ba pinyai ling ba jing jang pi marwe haga sam ku khandai fu we khat saw khat san habo David urwai ya bo blai ulong ga jakari jongi wang na mar bola itu ya kerteng jonga un khat kerpat yang ngaru ngan pai ktien yu haga jing jenjar ngalong lambat ngan pelai yu bagan pendan beram yu we pat ka bo Jehoshaphat ulale kalong ban sha jing het ba jing duai ang dekat ke balai bat ulah benar ka jing sya jing aka juda barok bat abangi pai sud dekat bekat lai wang bagi juda barok kala yang akmat utrai la bagi kun barit jongki kita jongki bagi kun jongki de kalau mo yang family barok away kila wat you utrai dak jing sya jing dak jing duai wat you utrai dak perlut yang po bat ka jing duai bat bagi eki comes new dan ka atiar ka beri bakata kalong jing sya jing sya jing kalong ka ba bu straight ha jing duai jisu la duai ba sya jing reclau suppose ngi wat sa komien gospel Matius nomor sa kat UAR bat habalai lami udah mensim sekali clau bat habaki senran kem simla ban be no yo mensim baman nau kena ba pangbor ba kodet ba juhab jendai ke ding ba ku umru la lech jisu ba ula penpau ka atiar ka ba kejam sim ha bagi pai gospel Matius kalong ba khat nyo ba khat ka arwei wang Henry kinja uni jumi no Henry tang da kajing duai ba sya jingin blai u wes ngo bah yangi ling ba kajing sya jingin bandon ka jing dai ka jan ba khlan batu Jehoshaphat tang bu wahat bu sya jingin Henry u plai la ka jing telat ju ha bagi pais kini ka ar chronicle ar pokot khat ar wang ngim dan bor banyele uni pa yu ba khrau war banyele yangi lem ngim tip ayu gin le Reki kemat jongi kilong hami kajing pla ka kentopan bread igi pop ke jongi kajing syarem ke jongi kajing senia teli tang hau blai baban ong blai ngalong batlan ngamlong obaklan ban kit ya ka jingkit sengo bah ya rap ya ngajus ngau tunan ya to kentien ko Philip Brooks suang Lord I pray not for like the Lord but for a stronger back try ngadwai omam pen stingi ka jikit ka bakhia ka jonga and ray ngadwai ba men ya ka terpeng ka baklan bangala ban kit di pelok ba ye let's see mungkin ka pohon dan na preng jungi ka pe ngene program ba sya telap da ka jungi ki aka barok ki i ma om dan jikal men shu blai ong ya pi ba pi don kam ban pet shu don kam ya pi ban pendam bila ni ban wat yu da ka don nuot barok pi don kam dwai ba ban plai ki pop jang pi bat ban kla ka umut ni pen bai la ka jong ka jing em nang ta ha fidang dwai lut ha u ka jing jang pi barok berat ye ki kejat jong u keting jong blai ka ong tuan hanga pi barok ba thai ba khia ka jing kit dengan pen stingi pi tu berat ila ka jing kit halor utrai tu unshan ye mi wadam syap ban pen khi ye bohok lanu ru ong ka sa musam san khat ba arfu'a le si don na pedeng jong pi ka na pedeng jong thma u blai wong ye pi ba pin yeng la ka jing sheni ha u da ka don nuot barok la ban i ka bakal khut rei blai ong ye pi ka ka por om dei ba i ka bakal khut rei ong kala khut yai wa yai dwai yai shenia ka city ka baning kong si koren khat dio khat lai ka ong to da charai pi to da yang scam pi ka jing to le slur ye di pi kum ke rang ba to da pen klan ye la di pi bat kum jo ru le si don ki ba blai ula pelat na ka jing ka jong pi pila sya telep rei la pelat ye pi ka bor ba krau ju kum no ka dei ba ju bab ha ba blai ula pelat yangi pandam yel di hutrai ra el ki ktisap neng bat ki je ro yu ba di hok ban yo ya jing ro ha bai pai sak ba let no ye ro yu trai
Pai sekamenta syakri utrai, bagi pet iglasai, gait utrai kasam ko basi spa anrio ko ang to yero utrai to aingo utrai. Na bolong ka ba na makajing stage u kay ne junam. No blain ker ko ipi baro ki prok bi hiet ki pet igring program. Menyerap un ai bor ingi, pedeng jile jong kajing em ko jongi. Ndai ai yangi, bengila ban kit ita kajing kit ka bakia. Ban bengila ban experience ban map. Ya kajing kemen hapreng jong kajing do je kemen jong kajing em ko jongi. Ya pai shu blai kajing duai. Ni duai. Au blai bu pa jongi ba beneng. Ni ai ngo imi au blai bangilong kamni ka bangilong ngadu ni klimat kamenta. Kam dai ko try da kajing la kajing lam da kajing start kajing henry ka datang da kajing ka jame. Try be let's say don na pedeng kajing ka barang kajing ka bakhia kajing em kajing ko try. Game la ban kit ya kita. Habagi pai sila ka jong kajing em gi ta kajing do jing kemen ko try be it. Renga ai ngo em ai ni ka ktien ka ba em ka ni ka por. Bangila ban kimit ni khimat kajing tang semi. Ba ban up kermen ni kajing ka jame ko try. Au boleh pencet bor gigi badan na pedeng jong kajing telan. Let's see don na pedeng jong i try bi ek pek ini program. Badan na pedeng jong ji sate syakum jong bor jong kajing dum. Try ngit rupai ka dega po minit seban pelai lo ni ki ko try bi ek. Bakila ban IT thamai ka jong kajing em ko jong syami. Sgo au boleh ji ka pat ko brek jong. Na ba ka deng Jesus ki pan ki na baro. Amen.